Kumshi benta ban sngolem bat ban kaneri ka kti jingerap shakitu ki longyeng ki bangat ha ka jingsha set slong na ka daw ka jingsha ngat ha ka klam covid khat khandai hennen kasingi ka arpho tarik ujemang ar hajar arphuwei uba bat hok nong mali ulami shakhmat ban ai deki marbam shaki artli ki snong kata ka snong patar khma bat ka snong sokerbam domplang na ka benta kitu ki longyeng ki blasha set slong yakini ki terbam la IT haus sordar ka snong patar khma uba najim kharmalki bat hau sordar ka snong sokerbam domplang uba donbor sokhwai bat katkum ka jingtep balayo lom na ki teki rirong ba kilo ong ba ki pai ba ka snong sokerbam domplang kila shem shibun ki jinge hakba kimyo shu watang bakin mi nalayeng banle chala ki jakatre jakakta ka jongki namar ka jingbun palat ki bayo yo khnyang jingpang covid khat khandai nakaliang jongi hapo jokani ko western riboy nga riba najim kharmaki o presiden yang ko western riboy darbar bara huju ko ngalong ko mo sudar ng pertama kehadian ba kalawan biang kani ka jimpang agabede bet kani ka covid-19 kani ka ar hajar ar kuai kaladon ka jingta sibun agabede bet kinong snong jong ko pertama bat khamtam jong ko western riboy ko bai Nemar hakani kesnam arajar arpauru ngila ya kendu sibun kejinge hadin ba kadon kani kejingpang haka bak sokar kala ai ki lockdown kala ai ki curfew bat sibun kejinge kidon haka jing kendu bat ki petba khamtam ki baduk ki besuk ta hakani ke kenti ke ba mentaru khamtam kani kejingpang kala nangjur bat kani kejingpang ru ke bala khame bat khamtam mengi mentah hangiru ngila don ki positif case hadu lai ngot haptang hapatar kama like no sekiwi ki sinong te kalong ka ba sisa ya ki ba no sung sinong ban ong ban kin syong hayeng bakin nemla ban trail kita bat kumjuru hakju ko por menin hakpor janmit kumban rio bajin ru siteng ngalayo ya ka city napo disi office kabala pha sanga pumurong ba sinong ong ban ai no ya ka total lockdown lane total curfew nadu sibit janmit prabaji te kani kalong ke ba susi hakabide bat kejingle jokani ke sokar nomor ba kani ke lockdown kalong ke ba kendit hakaba ki pat ba nong sung snong kim sim layo ban penbiang lane ban hit ban pet ban penbiang ya ki marba mardi hagi yang kesam tenre habangi phai saka sokar asam hakabangi don hangni hapo jan khaput ni ba ka sokar asam ka sokar asam syua bakan aya ka total lockdown kalau dia penbenal apa laisengi haswa laisengi haswa kalau penbenal sekipat ba banadu kata terik ngin saaino ya ka total lockdown habro ko bai ka state sekipat ba kila yo ban penkre kila yo ban wat pisa kila yo ban thet ban pet ban lum yang ki marba mardi ki jungki dan rehang ni hamagelia la suai kendit hapo jongani ka state ki jungi bat khamtam hakani ka riboy ki jungi ka ba gedang suyo menin ni ya ka city bat kalalong ka bakta sibun ya ki pat ba nong sunong to mangi haftar khama ngidang long malalong hakunu keduru bangi dang yo ya ki jingtip ka batikena tenre habangi phai sikibi snong gi mamarjan jong kani ka patar khama ki jaka ki bomdon ki network ki jaka ki bom yo ya ki ban phone ki mobile ki bomdon network kim yo ya ki jingtip bat kan salong ke jing ka bakrau ya kini ki pat ba ki badon markhap jong kani ka patar khama ki bom tip ba ndu la sai lahap ban khanglut ya dukan lahap ban khanglut ya kalik kawan ya katre kata bat kabalai long ba ni yo so menta habo sokar bam tumplang ha ba ki babon na kinok snong ki don ha ka jing sa set slung lane ka jing song laai containment area ya kate ke snong menta la jandap komba sitio tandai ke basusi kalong ba umdon mano ban wanmi umdon mano bala banyarap khamtam na kalyang jong ka sarkar ndai ba pli ke lahap susong hayeng bat kajing ta kalong khamtam yi baduk mano ban lek ai bam yi mano ban lek pen thet bam yi namar ba baro sisnong ke la set hapo ki yeng kejungki kane kalong kai ke basusi khamtam yi pat ba nong sisnong jongi hapo jongi ka than western boy te pat nalo nang ta ngiron sibun kejinge hakabede bat kane ka western boy khamtam hakabede bat kini ki ambulance lane kiti 108 te ka ambulance hangni hapo patar khama kadon hadu laitli ndre katba udre bar udon tangwei ladadon nong pang ki ban sepang ngatrai ki ban yo ya covid-19
tang arngut la ne laingut bat kila ru ban klatno nomor ba ketika ambulans ke badon ru umla ban penun kam nomor ba udrabar udon tang uwe unya hadu lai teli ki ambulans tengi kerpat kenya sarkar bala komno ki driver kadi banbu ya gitu ki driver ba ha gitu ki CC hakani ka CC hakaba ka ambulans ka don hadu lai teli banong tang uwe driver ba peli unumla ban nya ya ka te bat nono nang ta sakiwi-kiwi ki jinge jungi kalong ba lada ngipang sitomro nangne ka surok ka baya naktar khama sadu samling kalong ka surok ka ba tan ngi potba hakaba potba ba sitom bapang umla banya nya kani surok mentalile bala slap kumne ka surok kalong ka ba sniu polat hadu ba ki kalirit kimla si banya mensha habang iya naktar khama samling kadang tang ar kenta siteng mrei menta kala poi lai kenta siteng ane sau kenta banya nya kani surok mar ba kala sniu polat bat ki kalirit ke menhadu mentar kinem la su banya te kalong ke jinge ka bakrau ngi kerpat ik sarkar bala la kum nuru ya kani ka surok bade ban patma hukum kani ka por ka badon ke jinge bala la sai ngi hab ban pha i kini ki breu ke bayo ya ka ne ke jingpang ban kit sate iskali ki la ban sakut ki la ban du ag siteng lenti kata ka di ke jinge ha pedeng jongi po jongani ka western repoi kata hi ke di na kalyang jonga kum presiden jong western repoi ngi kerpat ik sarkar ba kanang pha susu ya ki jingrap halor ke bedai bat kani ka than ba kani ka dong jungi ha ka bedai bat kani ka jingdon jong ni covid-19 em kim don ki don sibun ke jinge lada don ki tu ki ba khamduk lele ki ba don tang ar kamra lai kamra kala sem jinge e ki bansa bat ngim pat don kanu ka jakasa lane ka quarantine center na kamta jong ki tu ki ba yo ya tu covid-19 te kani ka de ka wei ka ba ngi sem jinge ba po jong ni ka dong bat kani ka than ku jungi khamtam hangni haftar khama bat hasok karbam ha kaba gelas dang ban bun jini ke bayo ya kene ka jingebit ya ni kunyang jingpang te bat kini ke bayo ya ni covid 19 ru kumno bapli kin la ban but entri ha kaba nakaliang jungki ke jakasa ke jakadem kimbang kimban si bapli kin hab ban mi kin hab ban ya ini tengteng don ki bami tu ru ki bam ngai ki bam ku ngo ya kene ka jing penyai lana ya ka jing but nanti kat kombak sarkar kalebo don ke gino ki banwan rei nakliang gino khmat ro kem sem lawan mi bat kiwi ro kem sem lawan mi ten rei tang i ba hok nang mali i bala ai ka jing rap nakam ta jong ka patar khama bat kane ka sok karbam dom plang kat ko ba ila e ke ngi dap na jing songo ini orang ba bona yalam lenti nang ba kiwi ro kinang la ban ai ka jing rap nakam ta ka jing jong gini ipat ba no sunong di badon pakdeng jong kading song ha kading song quarantine lane ya petugas sunong ka badon apo ko containment area ke ngi sungu ini orang ba ulayalam ya kelenti ba kiwi kila ban but banang yo ya kijing rap na kiwi pat ke lenti na kaliang ka sinong jingi ringi semji namar ba ka sarkar kala khang manta siposi te sagoir ba kin sinong jingi hangne ri long beduk bakerduk kimio jeka ban lek bela lek nong te nakaliang jonga kumu rongba sinong nangne na kerpat di bor sarkar bakan pek lem nomor ba kini ki positif case hangne ki dan khandai hutam te kijing ke bang kenduk hangne jeka belar ngimio nang ta ka jeka ban tre ban lek sabar nang ne sinong timsya te nakaliang ka jonga de nga pempau kijing ai kublei ya babuk jadi badok mang mali bay layarap lem kat kum ke jingkat bor jongi tengah kerpat ki pat ki reurong ba ki badon kemsim ban yarap ya ke sinong jongi bakin yarap lem nomor ba ki sinong jongi hene kilong baduk ki bakerduk te lada ki donlat bakin yarap lem nomor khamtam kene ka jinge ke bangi kenduk menta te ke sarkar kadai bentek khamtam haliang ka health department ba kanam suk penbana kumtu ba hangne ki don ketangut hanrai ba ngi kerpat iki bikin penbiang ro iki dawai resin ya ki jingdon kam jengki breu ki bastom ne po snong te tangkom tai